Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam dagasngi. Karkum ki khubor ki blayo lum layo thu nongkyrshan jong National People's Party umsning blong kila pensawa bat terwa biang ya ka kong Macdalyne S Mawlong ka badai ke MDC bamenta banlong biang kum ka kertong ban aireng ha ke election MDC ban sawan na umsning constituency. Layo jengtip bana kaliang ginong yalam bahakmat jengka parti habakuran ha kate kasngi kila penpau bakum ginong tray bat nongkyrshan Bashirham ha ka parti NPP kidang ibit biang ka kong Macdalyne S Mawlong bakan aireng biang ya ke election MDC na umsning bat banlong kum ka kertong jengka parti NPP. Kila penpauru bakatay gari kasur ka basyay bat sawa na kinong tray Bashirham jangka parti na markiyoi ya ka jinglong shisur shidur jangka kong Macdalyne S Mawlong bat kabrang ibit ban shimbiang ya kabenta kum ka MDC na umsning constituency. Kakong Macdalyne S Mawlong kadairu ka kertong NPP kablayakun ya ka election MLA badang syudam na nongpo constituency. Henry kamsyam lapoy siya katong hadin bagi ba kidang ibit biang ya uba meral bonds im banong kum unong mikman na nongpo constituency. Hadin katay ka jingyalang jong kinongkit kam ka NPP umsning blong kablalong ha umsning na kalyang kinong yalam bahakmat kilalit buuru da ka shithi siya president ka NPP Riboy ba Clement Mawlong ba unra ya katika kubor bat karay jong nongkyrshan ka party na umsning bat ban pinsngo siya kibor bahalor jong ka party banle ya kabadon kam.